dan bor ka thiang tam ka chong phai balong dok di U Jisu Khrist ka step ka kmen na ka banta jongi lang baro an bisngu U Blei ula penyo pat yangi ni ka por ka batmai bat ka sngi ka batmai ka jingim ka jongi kini baro ka de ma ka jing iwei ka jong long in jongi U Jisu Khrist blen ka khu yangi ya phiru ki ban sabe hi kam ki kiti jingtre jingta na ka banta ka sngi bar shisni ka jing sumar ka jong tra ki thapne ngi sa ki jong nya da ngi ki jing ma jing sa ana ki jing pam ki jing shito mar kham tam ni ki jing pin shwai ki bobon jat ki jong sutan bat jong ka pam even tan ka ktien ki jong Blei ki jing slok ha ka ni sta ka ka bangina ban sham na ka shithi ka ban kom ki jong Paul shi ki Thessaloni ka nong ka saw na ka khot ka ba khat we ki ktien ki ba ong kumne bat ban yale khnang ban long jar jar bat ban le yala ki kam bat ban tre dala ki jong ki kti kumba nila hukum yapi ka shithi ka banin kom ka jong Paul shi ki Thessaloni ka long saw ka khot ka ba khat we kini ka bentana ka ktien ka jong Blei ka bo Paul u mynsiem ya ki para bangai ban em ya ka jingim Kristan ka ba shisha ka jingim Kristan ka ba pen sngewbha U Blei ka jingim Kristan ka ba Blei udah pediang hun na kamat ka khet ka jing isne ki jong ka jingim ka ba pen kentang yala dia ka jingim ka ba pen karpang yala dia ka jingim ka bamde ban pen sngewbha yala dia ya ka do bat kham tam le ka ba pen sngewbha tang U Blei uba im bat uba shisha kita ki jing kentu ki bo apostol Paul u kentu ya ki bangai bat ka deru ka jing kentu na ka banta ka jingim ka jonge Paul ha ktien ka jong ka ktien ka jong Blei upan kan mau yangi ya kini ki banta ka ba om ha ka ba wai no ti ko para bangai ba ye ni kerpan bat ni kentu ya pi how try Jisu bakat kumba pila pediang yangi kumno ka dei ya pi ban ya bat ban pen sngewbha U Blei kumba pi ya pru ba pi nang roi ka shithi ka banin kong ka jong Paul shaki Thessaloni ka nong ba saw ka khot ka banin kong ngari bentan ka ktien ka jong Blei ka kran shai ka rukom im ka jong Kristan lani ka Kristan hakmat jong ni ka perthai la kalong haki jaka trei jongi la kalong haki jaka puni ke jongi la kalong haki lenti ke singkien ke jongi la kalong haki yeng ke sam ke jongi la kalong haki marjan marpa ke jongi bat kham tam le ke kumno ka jing im jongi bangin im hakmat jom kani ka perthai Paul upan kan mau hangne yakilai dali ki benta ka baning kong kalong ya ka nongrem jong ka jingai ka baar kalong ka kamram jongi ki bangai bat ka balai kalong ka rukom im ki bangai kini ki lai dali ki bangin sautho kum ki bangai kai ka nongrem ke jongi U Jisu Khrist ulo ka nongrem na ka benta ka jingim ke jongi ka baar kalong kai ka kamram ke jongi bangin ra e ka jingshai ke jong Jisu Khrist bangin iarap e ka kyrteng ke jong Jisu Khrist bat ka eipat ka rukom im ka jongi yem da ka ba perthu bol kumba U Jisu raya ka shithi ka banin kong ka jong Paul si kinong korin ka nong ka ba khatwai ka khot ka banin kong ko to long phi kinong perthu bol ka jonga kumba nga U jong U Khrist ai ba mangi ru ki para bangai kumba la khot yangi bangin long kinong perthu bol ka jong Khrist kumba la khot yangi bangin im na ka banta ka buram ka jong ai ba mangiru ilaban ya ekelenti jong ka jing shisha ngalayo ban ai ka jing shakni hakin ki snem ki bla letno shaka mountain presbytery at kaladon ko ka balang ka kame jong mountain presbytery ka balang presbyterian mountain uladon ko shakri U Blei ula pendon kami o ti spa snem ki bla letno bat ka kyrteng ka jong uta shakri jong Blei di reverend liar sordan uni brio ha ka jing clash mynsiem ka jong
haswa bon pudiang U Jisu Khrist uang kasnong maudem kajudan kuna yaki brio haswa bakinong Kristan namar ka jingim bamhok ka jongki namar ka jingti kiat buat ka jongki namar ka jingim lingkar ka jongki namar ka jingpen khen jongki ki anshnong ki ba pher ajudan kuna yi bakum kita ki brio wat arsin sisnyam uladai ban ket ya ka pisa ka ba pon siem kum ka khajana nakata ka jingdan kuna Andrei kawi ka buong hadin babishnong maudem kala pediang U Jisu Khrist bat baro kila kalalong Kristan bat nado kata kapor mdon jingdan kuna shu mdon jingsniu mdon jingtikiat kumbalong menshwa ki priu ki im hagahok bat ki pendan borom U Blei isongo banag bakum kita kiri jingpla jung shakri U Blei shwa ba ki priu ki pediang U Jisu hagashnong maudem ki im ringkat bat kan ka perthai andrei hadin ba shnong gala pediang U Jisu kalau ka jingshai ye ka than riboy ki shaga maudem presbytery hi baru ka we iarap mangiru ilaban slutu balakot ini ka ba kumno ka jingim Kristan ka ba shisha ka jongi ka ba kumno ka jingim ka ba ngin im hakmat jong ka ka perthai ba ki wekin pet ini pat ki yo I ba ki long shisha ki nong bot ki jong U Jisu Khrist Paul hakani ka benta ka bala pensyong nong rim sithi bani kong ka jong Paul si Thessaloni ka nong pasaw ka khot ka bakhat we upen kan mau ki lightly ki ai ka baning kong ka long ki Kristan ki be jarjar haga jingim ka jong ki Kristan ki be jarjar haga jingim ka jong ki Habu Paul om bagi Kristan ki bejar-jar ka jingim ka joki kani ka penken mau ka baningkong kalong ban light na ka jingania ka jingi au ban light na ka jingi ka dokti ka baar kalong ban snap hakapor badon ka jinghi kai ka ktien ka jong Blei bat ka balai kalong ban te lakam ya ka jingkren ktien bi kidai kita kabaning kong kabo ni sau tho ang niya bo Paul ong ke jinglong jar kidon ki por ye ki ei baro kidon ki por ke bangin snap jar kidon ki por jo ke jinglong jar bania ka bayania bania ka bay au bania ka pen phai ktien bania ka bun ktien ka ktien ke joble ka pen kan mang khamla ka jar ki bokum kita khamla ka jar ha ka snap ye ke jinghi kai ye ka ktien ke joble khamla ka jar bania ka to jing bon ktien bi ye ki ktien ki besneu ki ktien ki bathala ki ktien ki ba auria jong ka berthai Boro ai mynsiem ki Kristan long jar ha ki bokum kita ki por ba ka ktien ki jong Blei ru ka hikai yang ba ki don ki por bangin snap jar unong yetu kana Ecclesiastes kalendong ka balai kat khot ka banyo ong ikini kapor ban kat bat kapor ban su kapor ban snapjar bat kapor ban kran kidon ki por ke baro engi ki banai kadang kapor kabangin snapjar kadang kapor ru yangi kabangi nyen kran por pun kan mau kita ka jing shishan ka ktien ka jong Blei ba ka jingim ka jingim ka bangai ka bhai bangin snapjar ban puson ban kran ru habadei kapor khnang bakan long ga jingker khu ki wei bat ki basngap ki ktien ki jongi ki ktien jali jaum ki ktien ki bashong kia ki ktien ba kynja Blei ki wei haba ki snap ki ktien ka jongi kan long ga jingker khu ya ki ktien ka jong Blei ru ka pen kan mau ru yang in ha ka jing bun ktien om judu ka jing ringkang reuta ubakhang yala ka shintur ule sta kitab ki proverb kalnong ka shipo na katkhot ka bakhat khandai kapen kan mau yangi yakini ki jing shisha habala bun ktien khan pun sin don ki jing lai habala bun ktien khan teng ka yalam bakala ban
Bat ka de hangi ka bagi don kam ban tingkan Ka Ktien ke jongi ka jingkran ke jongi ban ya ka bakran biet ban ya ka bakran penmong ya kibai dangla ka basngap jar ong ke Ka Ktien ka jong Blei ka ba ar ka bangi penken mau yangi ka long ki ba trei yala ka kam ki Kristan ka ba por upan ken mau ka long trei yala ki jong ki kam ki jong pi trei haba dei por trei haka por ka ba biam trei haba don kinong ai kam trei habam don kinong ai kam ru ya ke jingim ke jongi trei ya kata ka kam ka bala benshat api la kalong haka nugu ka benta ni trei na ka donot ke jongi kata ka de jing penkan mau ke jong pol ya ki Kristan ya ki bengai haki de spaksam ki bala lek no trei haba ki shakri ki genrat ke jong pi ki don trei hok ela ka jong ka kam bala hada ki bama ki kim don ru trei hok ela ka jong ka kam kaba akini sngi ba menta don ki ba ong baladam don utrai dan ki trai hajan kinong trei ki le mon ki trei mon an rega bo pol upan ken ma ki ka trei hok ela ka jong ka kam ba habang trei hok kum kita ki ba dei ban ai jingken sha U Blei Ka Ktien ke jong Blei ka yathu yangi yakini benta Ka Ktien ke jong Blei ka om yakini ke jing shisha bat kata ka long kat ka ba phile tu trei na du ka mynsiem kumba hau trai bat om haki brio ka shiti ke jong pol shaki kolasa ka landong ka balai ka khot ka ba ar phulai trei ya kita ki kam ke jongi na du ka mynsiem kum ki ba ai jing ken hau Blei om haki brio laki long kinong trei office na ka baburon laki long kinong hika school laki long kinong trei belasni laki long kinong khayi trei ya kata ka kam baka nong jingkir khu ya ki weipan baka nong nila ban nong ki sakhi ya ki weipan lamba kita ki kam ki ba mangi ni trei in ken mau kum ki bangi ni don lai tri ki kam ki bangi deben trei manla ka sngi ka jingim ko chuge man taman step ab ni khiru don lai tri ki kam ki bangi deben le ka wei ka jing trei halayen ka bangi stang na du man step adu banamir ni shet ni tiu ni lum ni lang ni pen khu ya ki yeng ka sam ka jonge kata ka long ka kamram jong ukpa juga kami jiki khun parok ni trei na du man step adu banamir na ka banta ka jingbet jingbiang hakikam yeng ke jonge kabar kun ki bangai tu ni don sakawai pat ka kam ka bangi de ben trei na ka banta ban pendap pan biang ya ki yeng ki sam ke jonge laki long ki nong trei sarkar laki long nong trei kam la jong laki long ki nong belasni laki long ki nong khayi kini baro rung i trei laka long prakanta laka long shipho ganta laka long palat ane kata rung i trei na ka banta ka jingbet jingbiang ban sa ban pendap ya ka yeng ke sam ka banta ka balai ka ba bun sien ni kentai bun sien ni kamle sting bat kata ka long ka jing trei ya ka kam ka jong Blei bat de hakani ka jing trei ka bangi kam ai dau ki dan shibun ki dau ki bangi ai bangi mla ban trei ka kam ka jong Blei la ka long hakin nugun ki benta ki ba Blei ushania ka balang ka shania bun sien da ka ba buram ni kentai ya ka amar bagi don saki wei pat ki kam ki bangi de ban trei nrei ken mau bagi don shibun lara ki jing trei office ke jongi ni ai jing ken hakita ki ba he ke jongi makat notam ni ka kam ke jong Blei ka bangi de ban trei na ka banta ka puro upol pun kan mau hamte ya ke jing trei ke jongi ka kam ke jong Blei lagi long ki nong lom jing ai ngo ki nong lom khau kham lagi long ki nong pun kho ya ke yeng mane lagi long ki chairperson ya ke jing ascendant thai lagi long ki chairman ki ba pher lagi long kan nugu banta ka bangi trei ka kam ke jong Blei kan mau halende ka don ka bainong ka bakra ka pansngan jong ka chipnen pat ni shamru akani ka Ktien ka jong Blei ka bopol upan ken mau khnang bangila ban long shisha kita ki Kristan ki ba kynja mynsiem ki Kristan ki ba long ka jingker khui ki wei pat trei dala ki jong ki kti hangni upol upan ken mau pat ya ki bangai hak ki por ki jong ukalo ba kim dei ban long ki ba jai tu ki ba jai pede kim dei balong ki ba khia ki kti ki kijat ki jong ki
Kini ban long ki smart ki sting ki pen kumba ki nget bau Jisu yai train nado ban step adu ban amir try ju Jisu Khrist ki ti ki bam ju shong thai open kia ki bapang sop ki balam mong ule ki kamba yai train ka kam ka okpa jong u bahabneng ulapha upol pun kan mau nakabenta jonga bat jonge kini ke jing ka bakrau ta makin ke sni ba mata kalau ka jing boteng ya ke jing trei ke jonge ka bangila ban pendap manta ringi boteng la shai la shisni ha ka jingim ke jonge ba teng teng ki kia ki kiti ki jonge bangin trei la kalong ya ka no ka kam ni kham sno bang ya ka ban shushong bat ban pek be ki wei pat ki trei kapan go be ke jing tho ka ba pan yo hangi ya ki kiti jong ka Martha ki donut pat jong ka Mary ai ba mangi la ban so tho ya ka jing shisha ba kum ki bangai la hangno ka bangi don ngin yai trei ya ki taki ka ki jong klem da long ki ba chai de kem da long ki ba pen kia ki kiti ka mat ka jong khnang ba ka buram ka jong try kan pau ka jingim ka jong Ka Ktien ke jong Blei ko kumne khilek shaud khieu me u ba jai pde to perkhat ya ka lenti jong u bat to long stan proverb reu ka landong reu to khan ni ka Ktien ke jong Blei ka krem ta ke bi jai pde khilek shigid khieu bat pe ya ka jing trei jong u bat to long stan kini ki Ktien ke bo pol upan kan mau na ka banta ki banget upan kan mau nak banta jingim Kristan ka bashisha upan kan mau ru nak banta jonga bat jongi ru hadu kini kesni ki bamenta ka jinglong jar ka jongi ka jinglong yaisha ka jongi yem ha kesni ki baka ka jingroi stat aga science bat technology ka roi ba pat kat bela nang roi ka ta ngila nang le pom U Blei ong Ka Ktien ke jong Blei ngila nang roi kat pangilanang roi katangi le pop presha U Blei nyemak bagi sni juga jingya sha ka do no nimi na ke jong yeng isam ki kali khamtam li ngi ki banang banya kali ka jingthmu ka jingpan phainia ka jing ai hon ki bei ki benta ki teng teng i do no ke jingya sha le ai bangin long ki sakhi ke jong Jisu Khrist hangno ka bangi ni ya inya teringkat baru Blei ngesmongo maka Ktien ke jong Blei ka kran shapang weu shakri jong Blei enok wa baro nia tip ha shapang ke jingim ke jong Ktien ke jong Blei ka kran ki ardri ki benta shapang ke jingim jong enok ka baningkong kalong ha ke kitab Genesis kalanong ka san ka khot ka ar pho sau ka ong ye ki Ktien bat u enok ula ya lem bat u Blei bat shim na don shu na ba u Blei ula shim no ye bat haka shitish ke Hebrew kalanong ka bakhat wei ka khot ka san ka ong ye kini ki Ktien da ka jinget la pen kan ria no yo enok ba unom yo ke jingyap bat onom shem la shem ye na ba u Blei ula pen kan ria no yo namar menshwa ka ta ka jing pen kan ria yo la pla ba ula pen sngewbha U Blei lamba kini ki artli ki khot na Ka Ktien ke jong Blei ka ba kran shapang enok ka baning kong kalong enok u ya teringkat bat u Blei ka ba arpat bau enok u kan sngewbha U Blei ka di kata ken ka bopol upan kan mau yang ni ki bagai ka baning kong kalong yen ya teringkat bat u Blei has hakmat jong ni ka perthai bat ka ba ar ka bangi don kam ban kan mau kalong ngan pen sngewbha tang U Blei kat bangidang im hagan ka berthai wala dang lala manle kumta gilong shisha kita ki Kristan ki ban sakhi U Jisu Khrist om tang da Ka Ktien ka jongi hanrai ka jinglong jingim ka jongi ka sakhi U Jisu udan hapo jonga bat jompi ublen kerku lamba ini jesmo Blei na ka menta ka purom ka jongo amen enya le Blei ka jingtuai Kupa ji bak neng yuan hajan jong me sa shi sin pat ni ka por ban ai ngo ba melong Blei bam ji no e ka jingin mu jing belong trai ki met bet ki min sim ku jong e trai ni dwai ki min sim ku bes ngore bela khat e belong ki khun ki jong e
bendon kam yang ikut terai iarap angin aban ya chi shakup ki kon jo ke jing shai akmat jo ke berthei bat bakin yo ke puram blei ke jaman lomba ke jingim ke jong ikan ko terai yo apo jing mynsiem ke besgoret ko terai bakin ya akmat jong bat ngin ke jingim kaba kun sngewbha ya me ke puram ni ai shme ke terai bat ki kentai ke badang sa jo ke sngi ba aro ka we aki kti ke besbon ke badan bor ke jaman diam ni jing duai nya pa na ka kyrteng ke jong U Khrist. Amen.